Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ni suba ba kalon ke AK halendet habaya day bakani ka public hearing bat kani ka mat ngatai ka don ka jing kwa dik ban ano eta ka jing menjur sa kata ka Sri Simen ngatai ngila badong bakal adon ka jing ya ka jing shim lane kala bandon ka ba kham he bar ka ba kham yar bani ka ba ngi kum kiru pa ba ngi perkhat ka khasi students union kala dawai ka sarkar ban pin sajai ki bri budang kti ban ti penjat ya ka surak PWD halat tongseng bat ban penjulor gi kali jong ki riu ba ka ilaka nong kli ki batmu ban le syaka public hearing bla pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka banta ka Sri Cement Limited hakas nong daistong East Jaintia District haka lifeway trek naitung aja pan rio habakaran sikilap thai khubor President ka seng usamna Raymond Kharjana ulakan tho baka seng ka suba badan ka AKA Shelendat haka jing pelong ya ka public hearing namar bakala kwa dik ban aino e ka jing menjur nakabanta ka Sri Cement Limited bat kan thoru baka don ka jing ya ai ka jing shim ka bakham he haka ju ka por open paru baka seng ka da pensngau ski bor badai pet badai ban ai lat lut ya baro kinong shim benta haka public hearing handai kumba ka pau layo rot ya ka hong jengki ba bun balang ki bam shim na yo lat satya ban let ka public hearing akali yang hi jong ka Constitution Union dasngi ngi so ran pau di sokhia habe day bat ka jingja balja mane nadu menen janmiet hi hang te po lum sharmang habe day bat ka hearing jong ka Sri Cement ngilak milenti ba kata ka public hearing kanlong ka ba ailat lem ya baro ki pajba ban persno ya ka ba kidon ndai kumangi ipat mane nadu menen miet ya karkumle jong kinong penyat ya kata ka public hearing menen ngi sodap bagi soban ong ba ngi ban penrem namar ba kumba nadu ni kong kisngi hi habaki paj ba kilawan persoi habai dai bat kajing snow jongki ban persya ya kata kajing pelong ya public hearing bat ya kajing temu ban shim ya kata jaka jongka Sri Cement Limited ya kumba arspa hektar tam nakaliang kaseng nila let ya kendu ya keyboard badai khmi bat ban kerpat iki ba kin ailat kin penbiang ni kita ki kin hon ban para kanang ba baro kibre om tangi bakarsan hendrai kiwei ru kin yon pensngo ya ka jing pensngo ko jongki hendrai kumbaki kumbaka long kaman pat hanu menen ngi ba nadu menen kiba kersan kiyo banrung stu ko jaka hendrai kibadan pat dagawe ka jing pensngo kila sakawang tiar gas nangta kila sakawang penjulor ki kali kila sakawang di mau saling temau bat kali ka peni ya kata ka jing bomlong ka bayat nanti ka sencar pat ba ko mengitip ka sencar pat ba hi kan ki ong ka demokrasi kita ben yola lut baro bat peso ya ka jing peso jongki henry kata ka public hearing bolong mene ngatrai ngalap ong bakam desu ka public hearing ka ban ai platform dan ai bentalem yaki we ban persno yang jing persno jongki henry kalau kata public hearing kabala don lupa ka jing temu ba ai lat bitangi bekersan ba kala don lupa ka i halendat ba ban abet ya kata ka jing menjur ya ketika Sri Cement Limited pi kumangil ong mane ba nadu isngi manikong hi laisngi sausngi chwa bandan ketika public hearing nakaliam jo seng lali kendu i bor badai khmi bat ngila kerpat iki bakin ailat lem yaki we pat bakani ka public hearing kan long bai nam ta jong baro ban pensol ka ik bagi don hendrai kum bakalong mene te ngi bakam desu ka public hearing klari no tangka hearing jong katu kat ni taman penuan dur bakadon kata ka hearing hendai klam snap pat ya ka jing slow jing babun balang te
nakaliang kaseng hi ngisong pelong ngisong penrem but kamtam ningkong ning shap ya ka district administration baar ya ki pulit but ya ki nongkit kam jongka Meghalaya State Pollution Control Board ba what happening jomba bon ki bepersa Henry kila penyat bet chakmat ya ketika public hearing but kemengyong mene ban nakaliang kaseng hi da ka jungtmu ban ya pensnow ya kata ka jungsnow ka jongki pajba kelayat nak lenti ke badai Henry lada kata ka jingya lenti haka sensar pajba nakaliang ka sarkar ka pani bakalong dakum tu temut gi kum kaseng ru ngathai ngin haban perkhat no dakum boy pat senjam ibangan le haba don kum gini judge public hearing lada kalong bakalong menehi ngasno bon ong ba ngathai kadai kai bala pre plan upa hapeng jongka state government la ngila manong nangta ki district administration but kinong kam jongki ilaka lani jongka Meghalaya State Pollution Control Board but ka Shri Simen pi habang ong haba ngikran hi ya ka state district ya ka district administration dengan thai ngikan thop lang hiru ya ka district council kabari ka way ka benta ka ban play ka ban iu ya ka rule ka ba kongsan ba haba ya dei barkani ka issue ping la kran kumang la kran men ngong ba kumai kan ka por aba ting li bang i don ka dan ka jinjar ki paradok persam jongi ha bodar pinum i tak diru ya ka district administration ban pha ki perton jongi pulit kum ba pha ba ka penpoi hakini gisngi de ki dongi tan tikani ka penlongi bang subajur ba kala bandon ka ka ba jingi penbet lupa but kumong mene lada kata ka sensar pajba hi ka district administration lani ki nong sensar ki pedi dakatu karukom ya ki piru pajba ki badon ka jutmu ban pen snow ka bagi snow ne ki pen pat dakatu galenti daka ba bom daka watit daka ba kawang di tiar gas te ngasno bonong ba nakalia ka sengru ngathai ki senjam habang ilet shagini public hearing lani idang ini public hearing ni smart ngin ham perkat no daka wi kalat ka inti namar lada pi kajingkeli ka baningkong ka bukungsan li kolong ni menta bang ba manu ba ai jingbet ya gitu ki brio ba kenti penpra penjot ya kalenti singkien jong pai ba hatu ki pulit ki badan hatu kim don jingtip lani manu bali kim khang ya gitu ki rio brio ba penjot penpra ya ko surok ban khanglat khang ti ki wi pai ba kalong kai ba sosi ba sodiaw habang i bawat ki brio ki bamul batmu le hospital ru Isyam jinjar tang lantai ka jingle riu khlau jong gitu ki brio ki bati bat penjulor no ya katuka ya katuka surok na somat ong ba nakaliang jong ka sarkar bat bor badi khimi ki di benshim ya sinjam ki bating persya gitu ki brio ki penpra ya katuka surok bat borak benjinjar om tang gitu ki nonglet sya katuka public hearing handai wat ki riu pajba ru ki ba be ya ka jing sumar ha ka hajing long ka bakarki kalau download mene hapo karansan ki pajba borok ki pajba aglai ngathai kinong elam jongga government kinong elam joka jelahi kladabi tak khamat ladi ka jinglong jingman bat kumno kalong man ka surok ki kali nadong sedong tengah thai kam desu ka kamram ko jongi bengin bu ka jing ujor henry lada ka jing yakhi jong ki seng balang ki babun ki bidang la bancim sumutu tengah thai ka niru ka jing start ka sarkar hapron kam bar ka ban shimhi da kino gila lanti ban pen saja ya gitu ki brio ki penjot penjulor ya ki mar ki mata jong ki pajba hi bro nakaliang jongi nginum bu por issue namar ba ngila sutu ba kani ka kam ngila bekran aslam ba pi laisngi ko mo laisngi shwaru ngila ai ya ka jipon snow ko jongi ba ka de bandon ka free passage namanta jong baro ngimong tangi bak persya andai gi bakarsan dai ya baro andai kum bakalong ngaman menepat kalong ba ki oroj no ya ka hok jong katu kat ni lani jong babun balang namar ba kidon ka ladon ka signature campaign ru manakani nakaliang jogi no sosnong ya ka turu ladap submit sa district administration andai ladaka district administration kamsim khia te nakaliang ka seng temut ngina perkhat ba yang perkat ban shim no dari we par kisen jam kenang begini ki baro kinum ja na ka we por ska we pat
kata bagi orang du mene ba ni suba ba kalon ke halendet ha ba yedai ba kani ka public hearing bat kani ka mat ngathai ka don ka jing kwa dik ban ai no eta ka jing menjur sya kata ka sri simen ngathai nila badong ba kala don ka jing ya ai ka jing ya shim lane kala ban don ka ba kham he ba ka ba kham yar ba ni ka ba ngi kum kiru pa ba ngi perkhat Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan